Kublai ya pi baro, sasisen ya pediang sungubha ya pi hakani ka puli khubor sngap sipang. Balada ka dekasin ka baningkong ya pi hakani ka channel ka jongi, te sungubha parlok ban ai ka jingkershan ka jong pi da ka ba pi like, pi share ba subscribe ru ya kani ka channel. Ki khubor ba mentakas ni. Katu kat ni ki khubor na unong sanima. Ka khatsat narik unai tung arhajar arpulai. Pratli kimat ai jingmut ka UTP halor ka reservation policy kam ba kimat kim no shiliang shanu Shillong nai tung khatsau tarik. Ka United Democratic Party ka badan lang ha ka sarkar MDA tu ka lapha ya ka jing ajing mut halor ka jing penbet ya ka reservation policy bat kita kimat ajing mut kidan pratli ha ka ba kinong yalam kan ka sengsan perthai kila kam ba kide ki bamno shiliang shanu bat kila pediang lang dabaro. Ka UDP kala letra ya kan ka jing ajing mut shaka menteri sarkar ka kong amparin lingdo ka badai ka shongknor jong ka komiti halor ka roster abat ka reservation policy. Kani ka jingpha ka UDP ya kimat ai jingmut kala wan tang shisngi hadien ba ka VPP kala penpau ba kamtre ban ai jingmut AA namarkan ebet haki expert committee kumno banle batkin khmi bnya habakan sakilat pathai khubor hadien baladep ya kendo ya ka kong amparin u general secretary ka UDP u ba Jimino Mautho ulong ba ka reservation policy ka dei ka mat ka balakran daki babon kikin hun batkin khmi bnya bat ka UDP ru kala besu ha ka kular election jongka ulong ba ka jing pha ya ka jing ai jing mut ka dei ka bala rai ha ka jing dan lang jong baro ki sengsan perthai ki balong ha ubnai jemmang menta usnem ha ka bala menjor lang ban pha ya ka jing ai jing mut sha ka komiti ka bakhli da ka kong amparin kani ka komiti pat kan sapha shaki expert committee ya ka jing ai jing mut ki bala pha da ki sengsan perthai uba Jimino ulong baka UDP haswa bakan pha ya kimat ai jingmut shaka komiti ka kabahakhle ka kong amparin kalaya theria tai shwa bat kaladan ka jingya kendo lang om dunaya ka khatsau sien haringkat ka jingwat jingmut lang na kiriu shemphang bat na kiriu start an ulong baka UDP ka shim baka jatben rio trai muluk megalaya kaladan lang bat ka imlang sa alang daki paus nam bat ka jingya dan lang hakipor yakhi ban yo jala kum ki para jat ben riang ngidei ban burom markeliang bat kamut satya baha ka ba khmi benya ya ka reservation policy katakan kata yanu henrei de ban wanra jing bha ya ki para jat ben rio trai muluk jong ka jala ka chairperson jong ka committee halor ka roster system bat ka reservation policy kala kemen ya ka jing ai jing mut ka UDP bat kalaya tho baka dei tang ka UDP ka bala pha ya ka jing ai jing mut halor kani kamat ulong uba Jimino halor ka jing ong ka VPP ba omdan kam satya ban ai jing mut halor ka jing dawa pen kala ya ka reservation policy uni unong yalam ka UDP ulong ngikum ka seng ngilaya kren ya kani kamat bat bo ru hak kamat kular election ngisngau dei ban pha ya ka jing ai jing mut shaka komiti ka ba khli da ka kong amparin kumbala rai ha ka jingya lang jong baro ki sengsan perthai ladangim a ya kita ke jingmut halor kani ke ai pat ngin ya kren ban pen kala ya ka RP habakali la ka UDP ka shim ya ka jing bun brio kum ka wei na kimat ai jingmut ban pen shong nong rem ha ka jing pen bet thamma ya ka reservation policy uba Jimino ulong ba kidan ki wei ru ki kendon ki badai ban pen kam lang ha ka ba pen bet ya ka reservation policy bat kidan ru ki benta kum ka jinglong shadien bat jingduna ya ka yo kokot ha padeng ka jat ben rio trai muluk ki badan kam ban pen shong nong rem lang nalor ka jingbun brio uba Jimino ula ai nuksa ru baha India baro ka wei lapha ya ka ni ka reservation na ka benta ki nong shong shnong ki bedai ki OBC kalong arpnyo persen hendai lada khen na ka jingdan brio ha India ki nong shong shnong ki badai ka OBC ru kidan kumba 40% bat kilabun bha kumta laong ba kanong rem ban pen kala ya ka reservation policy kadan bun ki benta bat omtang ka wei ne artli hendai ka jingkdau ya ka jingdan lang ha kini ki pratli kimat ai jingmut ki balapha hendai ulong ba kini ki pratli kimat ai jingmut om patla ban batai na mar ka committee ka bah khli da ka kong amparin kadang hab ban pha shwa shaki expert committee halor ki brio ki badai bandan ha export committee uba Jimino ulong bakita ki riu shamphang ki la bandai ki batip bhaya kariti sensar nalor ki weipat ki ba tip bhaya ka jinglong jingman ha karukom ai bha hendrai ngiladan ru ban pendrung ya ki riu shamphang ki ba na ka ni ka jalla jongi ru na mar ki dan ki khrau perkhat ru ki badai na ka jat ben riu trai muluk jong ka ni ka jalla
Sakane ka wei pat ko khubor bam shngem ki thili ding ya artli ki yeng bat ki dukan ha umdo khat pramer nongpo nai tung khat sauterik hakawai ka jingja menta ka step phirngap hari bhoi artli ki yeng breu bat ki dukan ki badan marjan kila ingkhong khat na ka jingbam do ki thili ding kani ka dei ka balaja ha ka shnong umdo khat pramer katkum ki tolong khubor laya thu bakadau jong ka jingkem ding jong ki te ki yeng bat ki dukan om shem la tip satya hendai ladon ki bayo i ningkong da ki breu ki bayat bayang ki bala pentep pat shaki parashnong bat kumjo ru shaki pulit pelip ding nakaliang ki breu shnong kila persang ban pelip ya kate ka ding hendai kem la shu te ta dadu on dala poi ki pulit pelip ding on sala ban tem ya kate ka ding ka bala kalang bha bat layo i bakite ki yeng bat ki dukan kila ingkhong lut khat Katkum katalong khubor bala yolum layat hu bakini ki artli ki yeng ki te ki bala long try da ka kong shebil posna bat ka kong pangsnget shisha khriam halor kani ka jingja nakaliang ki bor pulet ki lapen long ya ka jing toket ban lap ya ka daw jong ka te ka jing kem ding ki te ki yeng bat ki dukan ha ka te kishnong Sakane ka wei pat ka khubor babarngem thau sengle no shakhot hajer working president HNYM ha ki pulet Shillong naitung khatsau tarik Kipulut kalum ding jeri police station kila khot hajer ya working president ka nyautrap national youth movement uba don lang nongbri mentakas ngi haka khatsau tarik unai weng arhajar arphulai halor ka jingberngem jong u ban thau ya ka sengleno lada ka sarkar kam ai jingerap ya ki patba hakaput ya kani ka kenten uba don lang ulakran haka jingelang hamot pran haka arphulai tarik unai weng arhajar arphulai hadien ka jingshasyat ki khasi hamukro west jente hill district haka arpuar tarik unai weng arhajar haka ni ka sngi ba shakhot hajer lasenran lang ya uba don lang da uba luwes dotrong kumu president lem bat kidkhot Habayakran bat uba don lang ulayat hu bakati ke jingsha khot hajer haki pulet ban ai jubab kabadai haka por ba ai jingkran hamot pran haka arphulai trik unai weng arhaja arphulai ubala barngem ban thau ya ka sengle no lada ka sarkar jala kamla ban ai jing yada ya ki pat ba khaput ngalawan ban ai jing batai hau he pulet lum ding jeri police station bakani ka jing barngem kam dei ka ba urlong shisha hendai namar ka jing bitar na ka banta ki parado prasnam hadu basan ngut kila syasiat haki pulit asam hakasnong mukro west jente hills ulong bakani ka jingkran kadai tang ban subarngem hendrai kanum poisa kata kakam ban sengle no namar ki kwa ban penbor ya ka sarkar bakan yada ya ki pat ba hakaput nalor kani ulayat hu bahakani ka jingde jubab Shaki pulit nakalian ki pulit kelum ding jeri station ki hap panyakran but superintendents of police ka East Khasi Hill district halor kani ka benta nakaliang uba luwes do trong kumu president ulapan pau ya ka jing sngolingo Baka jingkren jong working president haub nai nai wing arhajar arpuar ki pulit ki dangkhot hajer menta hendai ya kata omla banong i namar ki dei ka kamram jong ki pulit Laong ki pulit asam bat ki karbi ki lawan jenrat hadu arpuwei teli ki tenrai dieng halapangap syai ki pulit megilaya ki la banyada hendai ki bon ki kam khot hajer ya ki seng balang Sakane ka wei pat ka khubor benbenano ya kadai namar ka jing syanyan palat ki patba parado parasnam ka achik ka bapen long ya ka jingsha tngan ka ba klemput kat hadu menta kasngi ha kasni thoding kila kentu ya menteri rongba ukonrat ke sangma bo unpen benano ya ka tu rakum kanong ba megalaya ha ka portlang kate ka kenhon kalaong ba ka jingpen long ya ka tura kum kanong ba ha ka portlang kanyarap ban kentiu ya ka roi ka par ha barok ka liang ha ka jela barok ka wei bat kan omlong ka bano siliang Hau kerwo khubor ka achik kalaong ba ka jingbu itsa ka wei kanong ba kanyarap ban pensting ya kanong ba shilong bat ha ka chu kapor kanwanra ya ka roi kapar ka kieu shaki wei pat ki benta jong ka jela katura ka badai ka sor ka ba he tam harilum garu kalawan shakmat ban yolong kum kanong ba ha ka jela ha ka port lang katura kalaong ru ba kum ka khadap ban poi shaka jaka ba kendong bat namar kata kanyarap ban yo ya ka kampen roi laong ka achik Shushu laong balada penlong ya katura kum kanong ba ka baar ka shalong kan kham yo lat ban kelut kham tam ha ka portlak namar ka jingwan ki pat ba na sabar ka jurba da ka bapen kenria ya ka jingtre kam jong ka sarkar ha kum ka te ka por shatura on la ban kham pen kelut ya ka shalong na ka jingbun breu bat kani kan yarap ban kentiu ban penne pensa ya ka jing itnat jong baro ki ar jaka laong ka achik ha ka ju ka por laong ba ka jingbu ya kanong ba ka baar hatura kan yarap ban penbha ya ka sensyar ka khadar ka bisha
Kalapen kan mau baha kapor balayo jela lejong kajing yakut bat karai kalong bakatura kan penlong kum kanong ba jong kamegelaya ha kapor telang. Sakat tu kan niki khubor naukin jatshai. Persha ki Catholic bat ki Presbyterian ya ka UCC Shillong naitung khatsau tarik. Ka Catholic Church of Meghalaya Shillong kalapha ya ka Shiti Shaka National Law Commission ban penpau ya ka jing persha bat ka jing sngokya halor ka jing tmu ka sarkar padeng ban pentrekam ya ka Uniform Civil Code hapo kari India ha ka Shiti Shaka Law Commission ka balang kala kadau ba ka UCC kala ban kata ya ka rukom nget kariti dostur bat ka deiti tenrai barru ya ki kendon balapan kop bor kerpang jong ki pai riulum. Kabalang ka menjur ya ka jingdan ki anchi met bakhmi ya ka kam shongkurim ya palat san chieng ai pateng bat ai benta ya ki nong kenti ki bala shong tenrai da ka jinget bat karukom le nadu tenrai. Henry ka jing penbena badang shen jong ka law commission ha ka khatsau tarik ujileu arhajar arpulai halor ka jing pentrai kam ya ka UCC ka badai ka basngokya jorbha ka balang kala penpau ya ka jing persha halor ka jing pentrai kam ya ka UCC ha India da ka bakadau ya kimat bakongsan kariti senshar kari India lingba ka artikel Laispa asaupu we bat laispa asaupu ar bat ka 6 schedule ka ba penkha ya ka kendon ka ba kerpang ban penkubor ya ki pai riulum ka balang ka penpau ya ka jingsnguk ya ba ka jing pentrekam ya ka UCC ka la ban pendu no ya ki niki hok ba kerpang bala ai shaki dekhot jong ki pai riulum kumju ka General Assembly Presbyterian Church of India ka la penpau ya ka jingsnguk ya halor ka ni ka ju kamat bat laong ba ka ni ka dei ka jingta mat yong ya ka leniam bat ka kolshor kumta ki balang ki kentu ya kitnat badai pet ya ka an bakin pentrekam ya ka UCC habaro kawai sakani kawai pat ka khubor hap sange shwa ya ka jingya kren penbet ong ukonrat Shillong naitung khatsau tarik Menteri rangba ka jela ukonrat ke sangma menta kasngi ula pentepa no hap pensange shwa ya ka jingya kren penbet put hap pedeng ka sarkar Assam bat ka sarkar jela namar kadan hap pedeng ka jingpia constituency hapo ka jela Assam ha ka jingchisha menta ka tayaw ngila penbet bat Menteri rangba ka jela Assam Himanta Biswa Sharma bandai jurup ya ki than khangduli West Jente Hills hindai namar ba kadangdan ka jingpia ya ki constituency hapo ka tai ka jela lahap ban penkarya no syakatarik bat ya kren ban penbet put laong ukonrat ulaong runa kaliang Menteri rangba ka jela Assam ulabu ya ka jingkerpat syaka sarkar jela ban penbet no ya ka tarik batmai ban let jurip ya ka caka hakitan kaput hashwa ban sedang no ya ka jingyakan penbet put hashwa ban kut uni ubnai ngin let jurip ya ka than khanduli henrei wala ka taru ki chairman bat ki committee ki le ya ka jingdan kam ka bayadai bat ka jing sedang no ya ka jingyakan penbet put ulaong sakani ka wai pat ka khubor Kem ki pulit Goa ya laingut ki samla na Shillong ki badan kti syukor ya kinong Amerika. Shillong naitung khatsau tarik. Laingut ki samla ki badai na kane kanong ba kila syakem lembat ki hendreungut ki weipat ha ki pulit ka jela Goa ha kini ki khendiat sngi halor ka jingdan kti ban penyat ya ka wei ka call center ka ba ala thok la syukor ya kinong shongshnong ka United States da ka ba le menle kum kinong trei jong ka bang ka badan ha US bat ka ba la kular ban airam ya ki Nakalian ki pulit kilalit kendra ya ka shlem badan kata ka call center ha Majorda South Gar Nakalian ki pulit kilalit kendra ya ka shlem badan kata ka call center ha Majorda South Goa bat kilakem ya ki te ki kendai ngut ki bal dang trekam ha ka por ba kilalit ban kem ya ki pulit kila ong ba kita ki brio ki badang yakren bat ki katu kat ni ki nong shongshnong ka US da ka jing temu ban syukor ya ki la ong ba kita ki khendai ngot kila le menle kum ki nong trei ki bank ki badan ha US da ka ba penan kam da ka X-Lite app nlor kata kila penan kam ya ki laptop bat ka virtual private network ban yakren bat ki brio ki batmu ban syukor ha US ki laingut na Shillong ki bala syakem ki long u Akash Biswa arpun reus nem karta U Ajay Biswa arpusan senam kerta, badu Akash Sunar arpulai senam kerta. Paralog, ngin say siyam biang bat pi hakiway pat ki khubor, kublay shibun ya kajing ajing kersan kajong pi nakapor syakapor. Kublay shibun.